Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, Rambrai Pelun, kala bertenting ego company Jio, balada kim pentre kamno mardor gi artili ki mobile tower, ki badan nakathanya Rambrai, lada jai ego company kan habban kit klihi. Kita ki artili ki mobile tower ki baderu jongko company Jio, ki kentob yo way budan nakasnong nongkro, but way pat ubudan pokasnong mauli. Hakaban nadu usnem arjar khat nyau, hadu mentai kila suyang kongreng klem trekam setia. Susu nomar ka jingbom trekam jong kita gitawa haka khat pratrik mentau benai. Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People hapo ka jingilam jong presiden ba Jesterlan Lingkhoy kala penlong ru ka jinglek jurep haka jugo por kaseng kala dawaru no ka company Jio baga deban pentrekam no marmar lem kumta kaseng kan le da ka beting e haka jing shaw no twar Jio la wan bu la slamba hane ndrai hadu menta klem trekam e tena kaliang jongi mikrpan ya ka company Jio baga deban pentrekam no mardor ya une u towar khnang baka jingmen toy jong pajba ko baki angnut ba wan ban bu ine towar kadai ke jingmen toy leng bagi sosial media leng ba ki kam ba ka juk ko menta ni penun kam leng bagi internet hak thep kam thep jam bat kam ta ter ni penrem jur ya ka jingle jong kane ka company Jio ba suwan bu kai tang na ka benta ban pen i ba company Jio udon haman ki jaka andre uklam trikam tene kleng jongi ni dawa ya ka Jio company ba kadai ban pentrikam no mardor lem kumta na kaliang jongi ngin sim ya ke sinjam ba ngi la ru ban pen klem no ya u towar Jio no marchuan ban bukai ban penjot ru khamtam ya ke tu ka jakai tu ke area hang tu la fencing ling ba kisimen bat ting khmi lenti ba ngin yo jing mentoy na ka benta ke jing don kam jong pajba ndrei phause ka jingwan jong ne u Jio kamdon jingmut ruem la bunsnem wan ban kiwan ban bu hapo jongane ka sinong nongkro ka bahap hapo jong ka Rambrai area yu iba omdon ro watang unong pej nong sumar haba ya une utawar la tei ketu ka jing he jong ka size bat ka jing jrong ka jong u te yo lese ka don haba ki don ki benta ki bala krak hang tu kandon ka ka jing jia ka jing mensau ka jing susi yiginong song lada ka jia ka ba mensau une Jio company u haban sim ke jingkit kli amar la dawan kal dawan kanu ka jing penjot jong ka mariang yu iba om slam shu ba une Jio unsa klem no te kanu ka jing ka ap jingma ya ki ne ki jing sem ki badon markhab ban ne Jio namar ba shuwan ban bukai tangkum ka jing pen mensau om ka jing mentoy jong pajba iwan ban jurip yu ne towar Jio hang ne ha mauli balawan bu lakum ba arsnem ndai hadu mental adap ban trei adap ban penjang baro ndai setang ban connection redu menta ki klem ban ai kata connection te nak por ngi i ba nu Jio man la ki dong ki than ki bahap po Rambrai usuan penjang baik tangka ne ka towar ndai ya ka jing ai connection pade uklem le la kalong hang ne hamauli la kalong hang tai hapo Rambrai ru kalong komju te na kaliang jongi kaseng ni ai por ne u Jio towar ba udai ban penbiang no mardor hai kendiat sengi lam kumta la da ja la ja ba ki pajba jong ka thany pajba nong sung kin pen klem no yo ne u towar la ne da ja ba wan kal eryong da wan na mar ngi i ba omdon kinong pej nong sumar la da ja ba mensau ki briu la da jot ki breu ki bayang ki badon hapo ke area jong ne utawar te nong pej ne company udai ban sim ke jingba kli bat habro ban penbiang ye jing.com la da jia ka yap la ne jia ka mensau te na kaliang jongi ni dawa ba udai ban penbiang no mardor la da unchuan bukai te ka bahaba yang ne Jio unwan ban loj no lane un ap hadu baki pajba kin pen klem no yu